Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang puli kini ki di mabana ki advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Watla ka election kampat jan nomor badang buon ki benai lada kalong kumba ka election Commission of India ka jupan long kata hau benai rempang Henry ki jingelap election kilas dang bat lasaki ya kani na kapor sakapor hakini ki khendiat por bat namar ba kiladon ki balas dang ban benceng bat kantho kinong ilam jong ka wei na ki seng kata ka badai ka seng rulum hapo ka jela ka United Democratic Party Hakan yuturik jemang kilas dang ban pensai pat sakipai ba halo ka nongrem jong ka jinglong riulum pat ban pensengo pat sakipai ba ka jialang ka balong halau sotun hakasi pediang songo ba UMDC ke NPP jong ka laban konsensi uba Mitchell Wankar uba lawan man penyeso bat ka UDP haba a jingkren kini kinong ilam jong ka seng UDP kata shwa bo presiden rangba uba mitba lingdo una jingkren da ka ba kentui ki para nong ilam bat kinong kitkam ban num pensngap i ki jingan tho henrei ban penklan yeladi bat yele ban poi sakathom kila depat ban ai ka jubab halo jingan tho jeng kiseng paper khamtam e ya kaseng MPP kabadai kaseng kabala lam khamat ya sarkar MDE hapo ka jingalam konrad ke sangma Umia juai dei sarajan dap system ta kini ketem laya job UNPP nang dei no pot sor juai CP sar umpat I ragi scheme wan the hal dei konsensi badon juai dei bakat skiwei ki state kacing the parti NPP kam dei su bakai kini dei drawback kacing kebenyaman perkat kumno do no kandidat pinjot nagano parti ninje bakin long kinong iram kibangkit banpa namanta gariba kecai pendeu chomi dana da ka parti balo ni expect tagi ki jaga wala tre mentang ila tristom salli gisit nagin nyotli ila tikna pinwan saladli ilang tristom da ai don tang new sit na jaineu sandai ani kwa hagade tristom ne kapor padang sekendai naik tam natarai ba kapan poi kapor mani tebur ninyo 100% nanti bagi pai la nya yang ini ke jing senjar ba kabam dan kita ke jingun namenta pai ba ihun tang itu ki katu kadi ki leader jongki tang pai ba umdon yo jing toy yo jingra umdon development umdon ki ege jing toy kamde masuk Banfan ya kan National Party lengba ki resources lengba ki jingdon jong ka jela ka wen ki jela ki ba dok hagri India ka mengalia lagala ban le ya kata kala pengela ya ka nongrim ka babar si kata ki ong kilawan na high command ban pe shashlo ka jayu menda ki high command ka le na shulong ban pe sama de pur ga jayu kelap persat kepercayaan kelak kampung kumta dikatakan ini berbentuk tu yang ini babaleng idon kam ya kaseng kepada kebelum rudet kebasuti haga domet jong kanigri teguman chuang baga kini National Party balai ini nanti na po jantiang la thaj namaga katkum gijing I gijongi ka jingkwa hidong ki barbor ka debit tang numbers kim jukwa ikita ki quality hande ki kwa be ban yo tang ki numbers nang bagi la ban manipulate bat ban lut ya ka state ka bai ki jong nga kumagi reurang bag la dep kren ka state jong ka dai win ki state ka baduk ka resources bangi panmi na ka state la jong kamlong sufficient wat tang ban sustaining Talada nakatag resources kubingindon ni haban share UA pat perkat kumno kan kata yagalawe jong ikon ikti jong ini